Ka seng lane ka kynhun jong ki nongñiah kali tourist kaba kynthup ïa ki trai bad ki driver bad kumjuh ruh ki trai bad ki driver jong ki kali local, naduh lashai ka sngi, kata ka 9 tarik u Nailur 2024, kin pynlong ïa ka jingsieh lamaiong ha baroh ki kali kamai ha ka jylla. Bad ka daw ka long namar ka jingbym sngap ka sorkar ïa ka jingdawa ka jong ki, bad ka jingdawa jong ki ka long ban ym shah shuh ïa ki kali ki bun nabar ban rung sha ki jaka jngohkai lane ki tourist spot kiba pher bapher kiba don ha ka jylla Meghalaya. Ka daw ka long namar ba kane ka jingïoh rung jong ki kali ki bun nabar sha ki tourist spot ka la ktah shibun eh ïa ka kamai ka kajih ka jong ki, ha kaba bun ki kali ki la hap ban shu ïeng bad don ruh ki trai ki la hap ban die noh ïa ki kali ki jong ki namar ba kim lah shuh ban siew ïa ka insurance, ïa ki permit bad kiwei de ki jingsiew kiba la hap ban siew sha ka sorkar. U President jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association, u Bah Rikaldinus Dohling, u la ïathuh ba kane ka jingleh jong sorkar ka ktah shibun eh ïa ki. Wat hapdeng ba ka sorkar ka ong ba kan kyntiew ïa ka kam jngohkai pyrthei lane ïa ka tourism, katba ha kajuh ka por pat ka khñiot pat ïa ki driver lane ki trai kali kiba ñiah kali tourist bad kali local kiba dei ki trai jylla. Ngi la mih ka rai mynta sngi ba ngin leh shuwa ïa ka Black Week Day. Te nga kyrpad ïa ki para driver baroh khoit naduh 9 tarik, kata ka dei ka sngi nyngkong, haduh 14 tarik ba phin don beit ïa ki lamaiong ha ka sngi, ha kano kano ka sngi, man la ka sngi ba phi leit kamai, phin donkam ban teh beit ïa ki lamaiong ha kali jong phi. Ngin pyni sha ka sorkar namar balei ngi la leit sha ka sorkar naduh ka mynshem snem 2023, ka 29 tarik ngi la wan mih jong bnai November 2023. Nangta ngi la leit kaba ar, ka 9 tarik July, nangta ruh ka sorkar ka sngap man man. Te nangta sa kaba lai ka dei kaba ngi la leit buh ka 20 tarik ïa ka reminder letter, kaba ha ka 9 tarik nyngkong nga mut ong i Bah Paul la kular ïa ngi ban khot RTO ban ïakren. Hynrei mynta pat de, kata ka RTO ka shu kut noh kumto, ngim ïoh khubor na ka liang jong ngi ki nongïalam jong kane ka association. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ka sorkar ka khlem ai ka shithi ruh ba kin khot ïakren lane kin ym khot ruh kin don kum kata. Te ngi la pynkhreh ïa kawei ka reminder letter ha ka 9 tarik hi, ha ka 21 tarik hi ngi la leit buh sha ka sorkar lyngba ka office treikam jong ka tourism department ban buh ban ai, ba ngi buh por ïa ka sorkar haduh ka 30 tarik mynshem bnai, ka bnai August. Te halor kita ka phang baroh khoit, te kata ka saw nga trai phi la ïohi ki press media kiba don hangne, phi ki nonglum khubor, kaei kiba ngi la lum meeting mynne hangne, baroh khoit ki district, ki nongïalam jong district pher pher kiba don ha ka jylla jong ngi, ngi la shim ïa kawei ka rai ba ngin ïaid beit shakhmat namar ka Black Flag Day, kata Black Week Day kumba nga ban ong, 9 haduh 14 tarik, kata shi taïew lynter. Ngim ïoh lad shuh da ma ngi ki trai jylla, mo, kum ki driver kiba ñiah kali kamai kiba na jylla jong ngi, ngim ïoh shuh ban kamai, mo, kamai ba ngin ïoh man ka sngi kumba ngi ju ïoh ki snem ki por kiba la leit 15, 20 snem mynshuwa, mo, ngi ïoh hi ban kamai man ka taïew. Hynrei naduh kaba ngim ïoh mynta ka long ba ka jingeh ka long ba ngim ïoh kamai bha. Shisien shi taïew lane arsien shi taïew eh ngi ïoh kamai. Kata ka dei ka jingktah kaba khraw tam na bynta jong ngi ki nongñiah kali kamai kiba don ha kane ka state ka jong ngi kum ki trai jylla, trai muluk. Sa ka long kumne, ka sorkar ka la dei ki kmie ki kpa jong ngi, haba ngi ki khun kiba ha ïing jong ka, kiba don hapoh ïing jong ka, lada ngi don jingeh ngi hap ban leit sha ka sorkar. Ka la long kum ka kmie ki kpa jong ngi, ngi hap ban ong ïa ki, peit ngi don jingeh kumta, nga ka long kumta, ngi long kumta, ki paralok jong ngi ki long kumta. Hynrei ka sorkar, nga da peit ka i kumba ka leh khun jingïalehkai ïa kane ka jingdawa jong ngi. Tang ba nga ong tang ne kawei, ko sorkar ba don burom, haba ngi la dei ki khun ki kti jong phi, peit ïa ka jingeh lem ka jong ngi kum ki nongñiah kali, ïa ka jingdawa ka jong ngi naduh kitu ki snem ka bret bad ha une u snem ba mynta ruh, wat haduh kane ka 30 tarik kaba ngi la leit buh ïa kane ka reminder letter kaba la receive lyngba ka tourism department jong ka office treikam jong i Bah Paul. Kane ka jinghiar ka kamai kajih jong phi mo, naduh kine ki snem kiba la dep, ka ktah kumno pat phi ban siew ïa ki loan, ban siew ïa ki bai permit, ban siew ïa ki tax? Hantu phi ïa manage kumno ban siew ïa kita pat ba phi ïa ïoh kamai shuh? Phi, ha kata ka liang kaba phi kylli ka long beit kumne. Ki nongñiah kali kamai jong ngi mynta don kiba la tyrwa noh ïa kali jong ki tang na mynta bym lah siew bai kot shuh. Ki permit kiba ngi dei ban ïaid lyngba ki tourist taxi ki long kumba 70, 60 lane 45 duna eh, kaba duna eh ïa ki nongñiah kali kamai kiba hap siew shi snem shi snem. Lada ngi ïaid ki kali ka kham heh dor ruh, wat tang ka insurance ruh ka lah ban poi 50, 60 hajar shi snem. Te na ïakren sa kiwei kiwei ka lah ban jan kot lak ruh lada ngi ñiah ki kali ba kham heh dor ruh. Te lada ka sorkar kam plie lad ngi ba ngin ïoh kamai, nangno ngin siew ïa kita? Ka jingeh ka don haduh mynta mynne, wat ïa nga shimet, wat kine ki paralok kiba don ha kane ka EC ruh, ngi don ïa kata kajuh ka jingeh. Ngim ïoh ruh ban siew. Te ka jingeh ka long ba ngim ïoh ban siew ka long teng teng ngi hap ban tyrwa noh ïa ki kali ban die noh. Te lada ka long ha kane ka dur ka sorkar ka ong ba ngi plie lad ïa ka tourism. Te haei ka plie lad kan? Hangno ka plie lad? Haba ngi kiba don kali tourist taxi ruh mynta la sdang ban tyrwa die noh ïa ki kali. Te da ka ngi long ha kata ka bynta ka mut ka dei kata ka lad ka sorkar ka leh mo na bynta ki jong ki nongñiah kali.